Hi paralok, te phi sngewtynnat ïa u P Pale channel, sngewbha like, share and subscribe. Thank you. Hi paralok, ha kane ka video nga kwah ban pynkynmaw ïa phi bad kane ka kyntien kaba shait mih bha na kine ki party rithor kiba ong ïa ngi, ki party rilum ki kut tang ha Khanapara. Mano ba kren, mano ba pynkut ïa ki party rilum tang ha Khanapara? Ba pynkut ki party rithor ne ba pynkut ma nga ma phi ki paidbah ki nongshong shnong jong ka Bri Hynñiewtrep? Ngan ong ïa phi, lada ki party rilum ki jong ngi, lada ngi ai kata ka vote share, lada ngi ai kata ka kti kamon kaba kylluid ka jong ngi, kaba don ka mynsiem kaba sngewthuh, kaba kitkhia ïa la ka jong ka ri bad ïa la ka jong ka jaitbynriew, ngi ai ka vote share ka jong ngi ban pynjop ïa ki party rilum ka jong ngi, kim shym la kut tang ha Khanapara. Hynrei ki kut haduh da poi sha Delhi beit hi, haduh da kut ha kata ka ïing thaw aiñ, ka ïing dorbar thaw aiñ jong ka ri India, ka Rajya Sabha. Hynrei ko paralok, to kynmaw bha ïa kane. Wat shah ba ki party rithor ki kren beiñ, ki kren kop ïa ngi ki nongshong shnong jong ka Bri Hynñiewtrep baroh kawei. Hynrei ngi la ai lad ïa kine ki party rithor baroh shi katta ba kin don ha Delhi. Hynrei kim shym leh ïa ngi kaei kaei ruh, kim shym rah ïa ngi ka aiñ kano kano ka aiñ kaba ïada ïa ngi ki rit paid ha kane ka Bri Hynñiewtrep ka jong ngi. Wat tang u pud u sam sawdong ka Meghalaya kim lah ban pynbeit, kim lah ban ai. Hynrei ha ka por ba ki ïalap election, kano kano ka election ïalap campaign ka jong ki, ka election MDC, MLA, MP ruh, ki kren bha ïa ki mat ki jura jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Hynrei ynda la poi kata ka por ba ki la ïoh ïa kata ka jingjop na ka vote share ka jong nga ka jong phi, bad ki la klet lut ïa kita ki aiñ ki kanun jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Hynrei ngan ong ïa phi, lada ngi ai ha u briew uba trim, ha u briew uba shlur, ha u briew uba shemphang, ha u briew uba don kamon ban pynïoh ïa kita kiei kiei ki jingthrang ki jong nga ki jong phi kum ki paidbah ki nongshong shnong ha kane ka ri Khasi ka jong ngi, ban angnud ïa kita ka ILP, ban angnud ïa kita ka khyrnit kaba phra, ka ktien Khasi ka jong ngi, ngi la slem, ngi la ïoh. Hynrei kine ki MP ki jong ngi, ki MDC, ki MLA ki jong ngi, kiba wanrah ïa kata ka mat ka jura ka jong ki ha ka por ba ïalap election ka jong ki, ka kut tang hangto. Wat tang hapoh kali ka jong ki, shuwa ba kin shong ïa ka kali ban leit phai sha shnong jong ki, kim shym la thep shuh ïa kata ka mat ka jura ka jong ki kaba ki la kren, ki la ap pynsngew sha ngi u paidbah ïa kata ka aiñ ka kanun ka jong ngi kaba donkam. Hynrei mar syn dep kren, ki la kren jinghaw hi hangto, kata ka mat, kata kaba ki la khlei ha ngi ha khmat u paidbah, wat hapoh kali ka jong ki ruh ki khlem kit na kata ka jaka kaba ki la kren. Hynrei ngan ong ïa phi, lada ngi ki paidbah kiba don ka mynsiem kaba khia ban pyrkhat ïa kane ka jaitbynriew ka jong ngi, to ngin ai ïa kane ka vote share ka jong ngi sha kine ki party rilum ka jong ngi, bad khamtam ha ka VPP kaba mynta. Ha, ka VPP kaba kren ïa ki mat ki jura ki jong ngi, ka kren kumba kren kynthoh kine kiwei ki MLA, kiwei kine ki party rithor, kiwei kine ki political party, kiba la ong ba ka VPP ka don tang ha ïew bad ka don tang ha surok ban ïakhih paidbah, hynrei hapoh Assembly kam lait ang. Kata ngi la ïohi, kata ka shu kren jinghaw, mo, kum ong ki, shu kren pyllait jinghaw khlem kita ki nongrim. Hynrei ngi la ïohi ba kaei u briew uba don ka mynsiem ban kyntu, ban kynpham ïa ka jaitbynriew ka jong ngi, ban pynïoh ïa kata ka jingangnud jong u paidbah. Hynrei ko ki paidbah, to ngin ïa phai khmat sha ki briew kiba don ka mynsiem shisha ban pynïoh ïa ngi ïa kata ka jingangnud jong u paidbah. Hynrei nga shu pynkynmaw ïa phi hangne khyndiat, lada phi kynmaw kum ki briew kiba don ka mynsiem ban pyrkhat, kiba don ka mynsiem ban ïohsngew, ba don ki shkor ban ïohsngew, ba don ki khmat ban ïohi, bad kaba don kata ka jingmut jingpyrkhat ban pyrkhat ïallu, ban pyrkhat jngai ïa kita ka jingkren ka jong nga, ka jingai jingmut ka jong nga ïa phi, lada phi kynmaw. Ha ka por ka jong u Purno Sangma, u don hate ha Delhi, u don na ka NCP, lem bakla, ym dei da kane ka NPP ba mynta, ka NCP. U Purno Sangma u marwei u pynkhynñiuh ïa ka Rajya Sabha, ïa ka ïing dorbar thaw aiñ jong ka ri India. U don marwei hangtei u pynkhynñiuh ïa ki MP, u pynkhynñiuh ïa ka Rajya Sabha, u pynkhynñiuh ïa ka ïing dorbar hatei ha Delhi. Balei ngi donkam na kane kajuh ka party ban phah ïa ki MP shatei sha Rajya Sabha, ban phah ïa kine ki MP? Em. Ngan ong ïa phi, to ai lad ha ki party ri lum jong ngi, khamtam ha ka VPP. Hynrei ai ïa ki ba ki don ka mynsiem ban rah ïa ki mat ki jura ka jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Bad u Purno Sangma u marwei u ïeng hatei, u Purno u la pynkhynñiuh ha Delhi. Ngan ong ïa phi, lada ngi ai ka vote share ka jong ngi ha kine ki party ri lum ka jong ngi, kim khlem kut tang ha Khanapara. Ngin ïalam lynti ma ngi, ngin prat lynti ma ngi ki paidbah, ki nongthep vote ïa ki party ri lum ka jong ngi shaduh sha Delhi, khamtam ha u Prah. Ngan ong ïa phi, bad kiwei ki party ki jong ngi bad kine kiwei ki MLA ki jong ngi ki shu kren tang ha ka por election, hynrei ynda poi pat ka jingjop ka jong ki, ki la klet lut ïa kita kiei kiei kaba ki la kren. To ngi pynjop don burom ïa kane ka party. To ngi pynjop don burom ïa ka party ba thymmai, ka party ri lum ka jong ngi. Bad ngi phah ïa u Doctor Ricky Syngkon ba u pynkhih win ha ka ïing dorbar thaw aiñ jong ka ri India. Bad kumba nga ong ïa phi, u Purno Sangma ruh na ka party NCP na ka Tura seat u lah ban pynkhih win ïa ka ïing dorbar thaw aiñ jong ka ri India. Bad ngi hangne ka jylla Meghalaya ka jong ngi pat ngi don u Bah Ardent uba long uba shlur kum u Purno Sangma, bad u Bah Ardent u long u briew uba shlur, uba shemphang, uba don, uba tip ïa ka aiñ, bad uba don ka mynsiem ban kyntu kynpham ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Ngi don u Bah Ardent ban pynkhih win hapoh Assembly, ka ïing dorbar thaw aiñ jong ka jylla Meghalaya ka jong ngi. Bad kine, tang kine ki kyntien, nga ong ïa phi khublei shibun. To like, to share bad to comment.